U MLA ka Nongkrem u Bah Ardent Miller Basaiawmoit mynta ka sngi u la wanrah ïa ka mat ïakren halor ka jingdonkam kaba kyrkieh ban ïada kyrpang ïa ka jinglong kaba kyrpang jong u shynrai Lakadong hapoh ka jylla Meghalaya. La ju tip ïa une u shynrai kum uwei na ki jait shynrai uba bha tam eh ha ka pyrthei, ïa uba la rep tang hapoh Ri Lum Jaintia, ha kaba la ong ba u don ïa ka curcumin kaba haduh 12 na ka 100, da kaba tam lut ruh ïa baroh kiwei pat ki jait shynrai. Ban ïada bad kyntiew ïa ka jinglong ba kyrpang jong u, ka sorkar Meghalaya ka la thaw ïa ka Mission Lakadong kaba pynleit jingmut ha kiba bun ki liang, kum ha kaban pyndonkam ïa ki kor ki bor ban pynbiang ïa ki ïew khaïi na ka bynta ki nongrep bad kiwei kiwei. Shuh shuh ruh ha kaba ïadei bad ka jingpan ban ïoh ïa ka geographical indication la sdang ha u snem 2019, bad ïa kane ka nam la ïoh ha u Naiwieng ka 29 tarik u snem 2023. Ka jingïoh ïa ka nam GI ka dei u mawmer uba kongsan eh ha kaban pynneh pynsah ïa ka nongkynti bad ka jingïaid ïew jong u shynrai Lakadong ha Meghalaya. Really surprised me. Sir, they told me that the reason is because other people from other states have planted Lakadong turmeric by taking the rhizomes from here and sell the produce by using the name of Lakadong turmeric. So this has diluted the quality of Lakadong, of original Lakadong turmeric, and since their soils cannot yield the same quality of turmeric. Ka Ïing Dorbar